Kanigri ka Akashwani Shillong ka khubor ban pulia phit imeri nongkanti walang. Kini kilong kimat ki bokongsan jong ka khubor mata ka stem. Kentu Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ya baro ki jela ban pelong kongsan ke National Manufacturing Mission NMM ka baka sorkar padengkan suppletion. Ka Assam berkiwe-kiwe ki jelah ka than syate lam mingi ki la kiu stat baha ha ki kampan roy ha ki ni ki khat ois nam ki beladap laong Menteri Korbar Ri Amit Shah. Baraka wayne ki jingyok mentoy bakrao ka sorkar India kala mangya ka pisa bantay ka Government Model Degree College ha Meghalaya hapo jong ka PM Usha Rusa scheme. Ki khubor ki babnya. Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ula kentu ki jela baro ban pensluri ka jing snat tiar hari la jong ban pen klan shu ka khai pateng ha ka rukom ka bakham suk badan penlong ya ka India ka barat ba ha ka kam syakri hadan san ka perthai. Modi ula ong ba shen ka India kan supply ka National Manufacturing Mission NMM bat man la ka jela ka diban penlong kongsan ya ka ni ka kam khnang ban yo kring yi company na kiri ki ba pher jong ka perthai. Menteri Rang Badu ula pensngau ba nyau pho na ka sispa jong ki nong snong kari ki dei ki brang don ha kerta trekam bat kini ka long shisha ka kabu ka bakrau ban kentiu ka yo ka kot bat penstet ya ka lentiya jong ka India sha ka Viksit Bharat. Menteri Korbar Ri Amit Shah ong ba ka Assam bat kiwe-kiwe ki jela ka than syate lam mingi kila kiu step baha ha ki kampen roy ba pher ha kini ki khat wais nem balala hapo ka jinginam jong Menteri Rang Badu Narendra Modi. Menteri ulakran ya kini ha ka jingilang pajba Hanagong District jong ka Assam hadin bolo de pli ka jing tre penthamai biang ya ka Srimanta Sankardeva Abirbhav Kshetra ha bata drawa than menhnen ka sngi. Ula ongru bau Modi ula yo ka jingjap ha ka ba wan rai ka suk ka san ha Assam bat barok ka we ka than syate lam mingi. Ula bo ni aru da ka ba ong ba ka seng Congress kam shem la la ban le AA ban pen bhai ka Assam ha ka por sinshar jongka. Kemudian Menteri ula let ban pliru ya ka yeng ka pathamai jong ka Office Rekam Police Commissioner ha Guwahati bat ya ka Intelligence City Surveillance System khanang ban pen klan chu ya ka jing ai jing ya da ka babiang. Katnat textile jong ka sorkar India kala ithu ya ka GI tag bala Aisha usai India jong ka Meghalaya kum ka wei na ki khana jingjob bakrautam ha ka karkhana thanjan ha usnam 8000 arpusan. Kajing itu usai India ka Meghalaya da ka bapenyo GI tag kalong ka jingjob ka banyala misha ka jingtiu ka yo ka kot na ka banta ki nongri nyang India ka jing penyo kam yo jam ki than nong kandong ka jingtiu ka kamai ka ji ya perenggi kinthai bat pen ka roi shu ya ka jing pen mi ya ki jan rusom. Kani ka pen kan mau biang ya ka jingmut ka bas kem ja ka sorkar India ban pen klan ya ka roi ka par ha ki ja ka nong kandong bat ha ka jo ka por ban ra ka kam thanjan ja ka ri India harin san ka perthai. Haka weni ki kamban sakan mau haka history ka rel ka bakit yu doyong ba lati kat kum ki kendon an kala mi haka sten ka baning kong na Meghalaya lingba ka Mendipathar Railway Station North Garo Hills minnin ka sngi. Uteu doyong ude ubana Shalang West Khasi Hills bala penkit u lingba ka Rongjeng Songsak bat Soksan hashwaban kentiau haka rel ka banlet New Delhi. Udoyong uba ningkong na Meghalaya ban penkit da rel ukit 1000 sanspa metrik ton bala pelat da jingkawe lama da u MLA ka Mendipathar Umarthan J Sangma. Ka District Magistrate jong ka East Khasi Hills Congress ata Mary Kurba kala ai hukum ban penjari ya ka kenon anchi spa andru phulai jong ka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita 8000 alphulai ka bakhanglat ban pom dieng ha ka snong nongjrong bat kut ha ki jaka badan jing ya ka ja. Ya ka ni ka hukum na ai hadin ba yo jingtip ba ki don ki nong shong snong ki ba pom dieng thang ding na ka te ka jaka ka ba ya ka ja ka bala pen mi pat ya ka jing ngos ir ha padeng ki nong shong snong jong baro artali ki snong. Haka hukum la pensngau bala da ailat ya ka jing pom dieng ha ka te ka jaka ban thang ding la ban mi ka jing kulmar ka ban pendu ya ka sukasan. Kino ki ban ken ya ka te ka jing mana kin ngat ha ka jing sha penchitom kat kum ka an BNS. Kani ka hukum kala trekam na do ka arpu nyu trek no pra arajar arpusan bat kan ne hadu ba anda pen pena da kumoi pan. Kani ka Akashvani Shillong ka bawan nam shpi ka khubor.
Kani ke khubor ke bawan shpi na ka Akashvani Shillong. Haka wei ni jingyok mentoi ba kraw na kamenta ki nongshong shnong jong ka than motion road kham tam iki samla puli ka tanat puli puthi jong ka sarkar India hapo ka PM Usha Rusa scheme kala mangi ka pisa bante ka government model degree college ha Mauthengkut motion road West Khasi Hills district. Layo jingte baka Meghalaya layo apdyang ka jingmenjer jong sarkar pedeng bante artali ki college hapo jong ka scheme. Lajit ka motion road bat ka shnong Jalapet ha East Joint Hills district. Kajing penjing ke college ha motion road la khmilinti bakan long kajing mentoi ke bakraw tangi ki traishnong hendai kumjuru iki samla puri ni ki than ki bamarjan kan thopru ya karam brai jerngam haka bede bakani u MLA ke motion road ba Methodius dekhar u badiru menteri sarkar ulale jurep ya ke jaka ringkat beki barikor ki nongelam shnong ban shim rai na ke benta ke jaka ke babiang ban penjing ke college bat ya ki hostel lakhen antat bakate ke projek kan lut kumba khatsan klur tingka AA. Ubak Methodius ulapan pau ke jing ngos kem baka jing play ke government degree college kan sa pensting shibuan ni ke jing dawa bailut bai sep jong ki kimi ki pa kham tami ki samla puli ki bawan ni ki long ying long sem ki beduk. Ka transport project jong ka Meghalaya bala yo jing kersan pisa na ka World Bank kala kinjo sya mau jam wa thamai ha ka bala la ban pendep ya ka jing sna surok hadu laispa khatsan kilometer ha ki district ki bokongsan jong ka jila. Ka Meghalaya Integrated Transport Project MITP ka bala pli usnem 8000 arpo da ka jing kersan pisa shispa arpo $1 million na ka World Bank menta kala la ban pen bhai ki surok kali na ka benta arpo na ka shispa jing nong shong shnong. Kajing penbiang iki serok ba kham tam ka bha jong ka sarkar jila lala ban pendep nrupusau point san na ka shispa kajing themu ka bakongsan ka long ban pen bha bat kan tie kajing penyeso surok kali hagi district ki bakerpang mat bakin long ki bayar kat kum kajing ya ka juk menta tak hadu menta lala ban pendep lais pa khatsan kilometer kajing pen bha surok kali bala nang pen stat ru ka kam hagi jaka ke berangsa lalaban pendep ru ya kajing penbhai ki surok kali ki bala syak penjelor na kajing slay haus nem 8000 arpuar. Ke National People's Party NPP Nagaland State Union kalapan pau kajing ngau khia ka bajur lor kajing mi jung ki khubor bas ngau si na kalengari ha kajing rakhile ka men Christmas kan thup ru ka than cha te lam mi ni ke NPP ka ong ba ki kom ki ni ki jingja ki pendat men sem shibon ya ki ret pan haka kerwa khubor bala penmi ke NPP ka ong ba ka jing let yeshe menta jong menteri rang ba ado haka wei ni ki program Christmas ha yeng mani haka arp santering ka long ka wei ka ek ka basung tenan wala ka ta ka jing ne thombor ki tiar pen phu pen phing Christmas be ki jing sha pen thut hajan ki yeng mani ri ki riu shit nyam ka long shisha ka mat ka basung khia bat sung si shibon da ka pendam juri kini ki kampo ke NPP ka ong ba kini ki long ki kam ki ba pendo ya ka shong suk shong san ba ka jingi long ka we ha kari ba ki long ru persha ikri ti sin chari ke NPP ka lakan tu ki bor sin char tilla bat ya ka sarkar pedeng ban le ya ka beran kam khanang man penti kina biang ya ka jinglong shitli ha kari hala ijong irukam Katanat penyairal jangka sarkar India ka penai jingmuat hagi jing persang ki bethamai ban pen bahasa shu ke Indian Railway bakani rengkat kerdan bat kerkom penyairal ha ka perthai baro ka wei mentak la pen kre man sedang pentrikam ya ka Vande Bharat sleeper ha ka sin ka beningkong na ka benta ki nongshong rail AC Katanat penyairal ka pentip ba ha ka arpun ru tarik menta upnai ki dan hadu shispa an rup south ligi rail Vande Bharat ki bela ya ha ka lengkeri Menteri Orang Badu Narendra Modi ula IT safu artali ki projek penyairal syakari ula pli pedaya khat laitli bat ula buru ya maunong rem na kapenta arpu itli ki wei pat ki projek ki basyang dor arpusan hajar kelur tingka katu kini ka khubor kelakut bekalawan shpi na ka Akashvani Shillong sa shipor kata ha kapor prabaje nginya so baka daily station na kapenta ka khubor ha katin Hindi ban penbo ka khubor pareng ka kapor pra katsan minin kini gadi ka Akashvani Shillong sngau bhavan apat menta ki khubor na Delhi नमस्कार आकाश